Nagabenta ki khubor baman kasngi pet but subscribe ya u ano kini kilong ki khubor bam takasngi. Ka Examen Meghalaya Board of School Education MBOSE class dang ye ka secondary school living certificate SSLC examination arhajar arnriu hakaleng gajala Meghalaya hakasni thoding. Ki khynnah ele eksamen matrik dang step hakasni sedang kila bun kam gawat jaka ber ki rule number ki kmi ki pa ki bun kam banit on ber kane ka eksamen kan beteng hadu khatwei trik urimpang arhajar arnriu. Hatura ke exam ka yat bet ki center ki don haki district bapher jong ka jila bal apun kre bhai kru company at examen ban pintikna ba ka nong ka bakun ka basngan bal ka ba yat rinti hasilong ba ki samla puli ki wan poi kham step ban plet jingmut chaki jingyai bon khadu shwa ka kot ningkong english ki bor penyat examen kentup ya ki superintendent ki invigilator bar ki pulit ki lapet ngor bha ban khanglat ya kanu kanu ka jing pentut ban pintiknai ka jingyat bet jingyat rinti jong ka examen menta usnem ka MBOSE examen matric kala pelong kloy ya ka SSLC ban ya ki snem baladep kane ka jing pen kelapor ka dei shibenta jong ka jing thu ban penyade ya ka por examen bar ka academic calendar khanang ba ki samla puli ki ni opor ka babiang ban beteng ya ka puli high secondary khlem jing penthun ka jing pen bet thamai ya ka por examen ka don ru ka jing thmu ban yaram ya ki samla puli ki ba omla ban pass ha ka swin ningkong namar kata ke MBOSE kala beteng ya ka supplementary examination system ka balas dang la du ka snam baladem schedule jong ka SSLC examination arhajar arnriu English kot ningkong la dep long science arthric urimpang health and physical education or computer science vocational subject sauturik urimpang social science nriutarik urimpang mathematics or special mathematics kandaiturik urimpang Indian languages or additional English khatwei turik urimpang ka MBOSE kala kentu iki samla puli ban but rinti iki kendon examen ban poi por hagi center ban kiar na kinu ki kam persyaan ki bor penyat kila ong bakin salek ting la dalap ya kanu ka jingpen khen kendon ka examen SSLC ka di ka wei ni ka jingele bakong santam ha ka jingyat puli jong ki samla puli ha Meghalaya bat ka jilla ka kermen ba ka ni ka jingya pen bet thamai kan pen bha shu ya kala wei puli jong ki khynnah school